Kubor nagaslem jong udongsan hima. Uba sanbor shulayu bade unomi khmat ka South Shillong nagaseng Bharatiya Janata Party ulong babaro ki patba ki dangdon ka jingshania bat ka jing it ha ka jingelam jong u kum unomi khmat ka than haba kran chilat pathai kubor hadin ka jingwan thep karteng ka jong u ha ka shlem trekam jong Deputy Commissioner ka East Khasi Hills uba sanbor ulong balada ki patba ka jilla ki ailat bat Punjab kum balai phuwe ngot ki gertong nagaseng BJP ha ka ni ka election MLA bat ban yo thau yo ka sarkar ki patba ki nyo jingmentoy shi ka dei e khamtam ha ka baya dei ba ki jing e bat ki mat ki ba ka jilla kalamat labun snem ha ka baya dei ba jing ong jong ba el hek ubade unomi khmat ka panthor khra balada ka BJP kawan ha ka bor unnong mo u kum menteri rang ba ka jilla na ka liang uba sanbor laong ba uba hek la ban put turai daladi yaladi ba unnong kum menteri rang ba ulong ba ka BJP ka dei ka sengsan perthai ka bahe bat kam dei ka seng shimet jong uba hek marwei bat yakata ka jingjiet bannong kum menteri rang ba ka jilla kan shang ha kinong yalam ka seng nadali haba kali bah ka election MLA ha usnam 8,000 khat praw la job hadu kumbahan 1,000 tam ka vote ti ha kani ka election ka bamenta un job hadu kat no vote uba sanbor loong ba un job hadu kumba 4,000 tam shaneng ka vote Pada ro tip hi ba kidang don kata jurusannya jingit bat aku jing yalam jong aku mau meli joki bat lu nga don confidence su damar ba mana la ka puar bangadon hang ne apa Shillong ni apa konsensi man ka sigi pa jong song konsensi ki ilong keluar berwani kendu ya ban ya Shillong yang jing joki lan ki dor bar snong ki club ki society ki committee ki ba fair ki wan banya Shillong ban ya trai lang sofir ban pa ba ngadan bi bu pa ba lan nya tang hapor ko ba habali ni cabang di meeting Permintaan dan fair. Wat ladang ada sabaru, ipat ba they are free to come because ngadan ki perlok nang ya try apa office kita langut saungut tiba ladang amton mangaru ki ba ki kimio balik legal ila berregister ya kini nga sokum ne ban kerpat ya kipat yang senong juga jelame glia jongi kandon a great opportunity yangi gum ka party lada kipat ba ka jela ya gini ki jing ki babun ki jongki belalong pending for many years lagi bun snem tela dakila daki ayangi tang life wingut ki meli ban tawi ka sarkar lesi kata lesi kita kijing dawa jogi seng balang ba fair la de kijing dawa jogi society ba fair nilaban pendrung ya ka apa ka agenda nut jogi BJP apa Delhi aga bangin ya keren menyasai ya ginu hi kijing dawa jogi nong song ta kijing bah kijing pajba kan kum ka constitution of India dari kamat rekam juga dari India ngin yele ban pendrung ya ka agenda nut kan begitu biasa Arab ya kepada ban yo ya kadai ban yo apa gitu jadi ban yo buah hek umla banong daladi unput turai daladi bang ada bang long chief minister la BJP ka job nama ka BJP ka national party ka mereka parti jo ba hek maroi Hatok sebut lah kawan ketang terwah pipin trek dah belum siap. Kacong be apa Delhi dagi menangkan dia kawan direktif Delhi bagi Prime Minister. Apa kalau awang direktif ni juga discipline party ni cin be. Kamu dia kena kam minister. La Delhi ki ya napa Delhi kibit yang abang chief minister keluar ban cakri ya ka jelas. Election ada tujuh menteri wajar. Entah kan ini election bakal keluar di kapno. Arfo wajar sana. Kini melupat longgong tang ing lawan dengan election kibun kini ki parti belon nang MPA ketok ke kami BJP. Ka Shillong hi shua election ki kan boro ki parti ki kan ketok ke BJP. Shua benelo election ko balong mentah. Ndala jab election ban ki awon khot pada BJP bahai nomor li kidan kami ye pisana po Delhi. Atra apa dia tahu sarkar bat baka BJP bahai. Kita gini hukum gitu. Banyak ada election ada ka peraru, kaju ki kento percaya ke BJP. Hadin bela ada election pan BJP bahai malu. Dikudup di BJP nomor berapa? Ki perkata ki ikut banding abdo Delhi. Kita gini BJP ya. Tak boleh.
Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela Kisur ngin pen sawala wan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela Kisur ngin pen sawala wan kapor ka jingkela